9th of September. Kublai yafi baro. Ngidang duai jing duai kukpa jungi kanlong ka kanwan ka hima jung me. But muntaga singi ngangko ban batalin kot but bakaddu sapang ka hima beneng. Te gospel kat kumu Matthews kalanong ka basaw the court kat niyo ngi pulegumne. Nado kata ka por ujisu la stang banyalap ula ong to kalabamot kahimau ble kalajan. But jingila paning kong jung ujisu de sapang ka himau ble. But ka gospel baro kowi jung Matthews lada fi pule baha pinsai ka himau ble. Lada ngiyo por hadian kane nginsa shem nginsa yat rengkat ban soto ka jihika jung jisu sapang ka himau ble reng mata singa shu hikai lengkot. Te fi ka homework fi de ban le kamtam ya ki students ngate bun ma fi ki students fi online fi dantang khandiat ka class hadian pat ai fi kane ka we ka subject haga por lockdown important subject for you deka gospel Matthews. Okay, so singap hadian baula yalap leyu ukhot ki saungut ban kiwe ki apostle ban yarap yau ban wanra ka himau ble nangta ka nong basan pide ban pule ka jinge thukana halorulum hangne upani ngi ki bri ki balong ka dekhot jong ka himau ble kin salong kumno suki badok suki bayam suki bajamnot kumne kumta terter nangta wong yengi wai kanega ain bathmai na banda kito ki badona ka hima beneng kalong ban ye dia ki nongshun duai na banda kito ki ba le benefi but fi ha ka hima ble ba jisu yelap ka hima beneng ba u yelap khade ka u de u klet ne umong yengi ban klet no ki ka jong jutam barim no uang ngansa hikai thumai fi kaju tamba hakoi pat gurukom but fi de ban pule hakane bad fin sai pet kito ki badon haka hima ble kin salong ki bajanai kumba upa beneng ulang bajanai kumno dagaba ye de ginongshun duai na banda kito ki ba leben tenang ta fi da fi pule kham shakman fin sai ka jingkai halor ka balang kahimau ble ka mentana benda jungi kahimau ble hangnong insem mano banyara bengi deika balang tepi ka jingkai sapanga balang nangta pra khandai sipo pinsai ka bor jong ka hima beneng pinsai ki kampula bau jisu lele but nangta pinsa mikalmau khatlai de ki farsi sapanga hima beneng pinsa i hangne ki farship ngila yo ngila pechi sen re la pideban pule biang daga bakan mau sapang ka hima beneng ka farshi sapang nong bet nangta farshi jong kumbat farshi jong sambai terso farshi uthiat nangta kajing bata jong halor kane je maulanai farshi jong gajar kine baro pinsa i nangta pin pula susu ujisu unsa hikai ngi sapang hakano gurukom ngi bala kalalong ke dekhot jang hima bene kumno ngi deban em pin sapule but last o hikai ngi ro sapang ga jingwai no jong ka parthe but ka jingwan baar jong ujisu haba ka hima jong kane ka parthe kan sakut but kan sadontang kawe ka hima ka de ka hima jong uble te fideban pule bahagane da fi pule bah gospel Matthews pinsa sutulut but ngidan kamban suturu gane te kan mau haba ngi duai kanwan kahima jo me ki ngia kan mau lut yakini ki berkhoit but kumbang laong yifi kahima jungu pa Matthews wang yengi ni long ke dekhot jengene ki hima Lukas wang kahima jungu ble kadon hapo jungi but bangi duai kumne ni wanra kahima jung ble haga jingim jingi haga ne ka perthai haga jingim jung kiwe kine ki jingmut baragi don habangi duai kane ka jing duai ai ba ble pa beneng on karko ka daingi haga teng pa baru kon baru man simbo ko